Meghalaya Karbi Association AMK kalazang mendakasni ya kajing rakhe ka Golden Jubilee kabalai sngi kabadai ro kajing rakhe ya kajing dap sanpo snam jong kajing IT lun ya lade naga benta ka judgment rew Karbi ya gani kajing lang kabastang menta kasngi shitare ya yong la play pipe ba apor dua raj hopati Haribhoi district ya kani kajing rakhe la play perda Dauba Merrill Bonds MLA kanong po kumukong san akajing don lang u president ke AMKA u Robert Jones Ronghang Bestukan Timung secretary ke AMKA bat kani ke dairu ka way ni kijing lang ka bahe jeng ki judgment rew Karbi hakani ke jela Meghalaya hakate ka sngi na kalyang ke AMKA kalayo ru ban pen ko buram shibun ki rew rangba ki bladan benta panno senyang bat ban shakri kumnu ban kintiu ya ki judgment rew Karbi haka jela bat kum juru la yo ban pelan ya ka souvenir jong ka AMKA jong ka jinya linti pasan posnam ML10C 3483 ML10C 2616 lagay pa ya ki driver jong ito ki kali ki bala ya ka number pag pinsa ba ban bu ya ki kali ha ki jaga ka bala ban kren Ram sina sarko maranam jadi pameo angkoi mirjai muso so longjen pardan pao nasul pao kamina ya ke all Meghalaya Karbi Association ban ya dan lang hagen ke sngi ban kemen lang hagen dap san posnem dok association kubishibun president Pak Robert Jun secretary Pak Bistokan ki advisor ki bidi kijungi Pak HS Engleng Pak Oil Terang ni founder ki bidi kijungi Pak BS Terang kibi pada kene ke por jidan hangni ya kene ka thup sa ajing ken mau lan ne ka souvenir ya kijing ya leti ka ba san posnem jong ka all Meghalaya Karbi Association ti ship kene ka benta agi jinga sakhilang jong paro kidiki lurang ba kinong yalam jong ka amka haka bagi yo ban pelat ka ba ya kene ka souvenir lan ne ka thup sa ajing ken mau jong ketinggapan san posnem jong ka all Meghalaya Karbi Association tu yupi ya kaneka jinga teli ke jongpi ya ke jingla ke jongpi balang ba jong kaneka jubilee ke jingdap san posnem tonang ya syafrang syakmat bidai march ahead there is no turning back ngimdei ban phaidin ngimdei ban kelet dan bidai ban nang ya nang ne syakmat kata kini ke bakongsan hadu kata-kata mangisautu hagajingya lenti ke jongpi nang ne syakmat kumakalong ipi mane gijing gidan shibun hagajing im ngejungi ki breu mano bamat gijing baro ngi kendu gijing denre ngimdei ban red mensim ngimdei ban bu begini gijing ki bengi kendu kin penduk mensim lane ki pen bakal lenti ngi denre ngidei banang yat syafrang syakmat kajing itu ke bakarpang kumakalong ipi mane hakabaide berkerti ke dustur ke kendau ke siap ke bengi dan ngide ban pedskam ya kene ki perlok Karbi ki badan hapo Meghalaya pidi ki try stong himde ban perkhat te kumwe pidi ki try ki bilai im lai he lai san ni lai long ni laman ni lai long kumne ni long kawe nadu menor adu menta adu ki por ki ban wan margata kalong ke bakongsan bakum MLA ujung pi bo pi la penjob nakapor sa kapor ini don rangkat bat pi kum ka association ini don rangkat bat kisnong ki thau ki paper ki jing don kam ya ga development ki jing don kam ya ki jing don kam ki kisnong ki thau
ki jing don kam ki bede na kamta gariti ki dustur ka khandau ka siam ki jing don kam haki raj bat kamta ter kade ke benta ka kongsan ka bang hap ban pentikna kum kinong elam hapo jong ka All Meghalaya Karbi Association lengba jong ke jubilee ka ba pipin rakhe ingej scam bagi don Shibun ki mat ki jura ki ba Nagaliang jong ke district council kamtam hakabede bat kawei di ki an ki ba kongsan ba ka an bat khando ka lan ak kade ka ba kongsan adu kata-kata ka ba suban kentu ya ki raj ya ki shnong hakaba pinwan sakmat na ka benta ban pentikna ba pin penbiang ya ki kot kisla ki jong phi nadu urang ba shnong ki headman nadu ki nong yalam raj namar ba ka sil bat kamuhor ka jong ki raj ki sim raj ki bang thai raj ki sim hima ki rang ba shnong nadu bakaladon kane kalan ak ki lade ki legal dokumen ki muhor ki jong ki dei ki bela itu da ka sarkar lani ki bor jong ka an dan mar kata khamtam ki shnong ngalu jung ngentu na ka por sa ka por ki shnong ki badan sha khaput khamtam